Ba ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba sa shisien pat nga lah ïa kaban wan biang sha ki ïing ki sem jong phi. Bad nga lah biang ïa kaban ai ïa kane ka jingkren kaba kordor na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem, nga la duwai, nga la pynkhreh bad nga ngeit skhem ruh ba ha kane ka sngi haba phi sngap ïa kane ka jingkren, ka dei kaba U Blei u kwah ïa phi ba phin ïohsngew ïa kane ka jingkren. Namar kane kaba ngan ai mynta ka sngi ka dei ka jingkren kaba nga pynkhreh kyrpang na ka bynta u snem 2024. Sa tang khyndiat por ngin ïakynduh ïa u snem uba thymmai. Bad kham bun sien ha shityllup ka pyrthei ngi ju kwah ban ïakynduh ïa u snem uba thymmai bad ban ïoh ban leh kmen, ba ngi ïoh ïa kaban leh shibun kiei kiei bad don ki briew kiba pyrkhat da kiba bun ki rukom bad ngi ju khublei snem thymmai ïa ki briew man la ka por. Kam long kaba bakla, hynrei shah ngan shu ong shi kyntien shuwa ba ngan ai ka ktien ka jong U Blei. Ha ka jingshisha katkum na kane ka Baibl, U Blei um don snem thymmai lada ngan kren beit ha kawei ka rukom. Namar katkum ka kalenda ka jong U Blei ka don la ka jong, ka bym ïahap bad kane ka kalenda kaba ngi pyndonkam. Te hynrei namar ba ngi don ïa kane ka shisnem bad ngin sa kut noh sa tang khyndiat por bad ngin sa ïoh rung sha u snem uba thymmai, nga lah ban shu ong nangne ba kane ka jingkren jong nga ka dei ba phin, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, aïu phin leh na ka bynta une u snem uba thymmai. Kata ka dei ka jingkren kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por. Kaei kaba ngi dei ban leh ha une u snem uba thymmai? Kane ka dei ka khubor New Year, lada nga pyndonkam da kata ka ktien, lane ka khubor snem thymmai. Bad nga kwah ba ngan ïarap ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei ba lada phi dei ban rung sha u snem uba thymmai, phi dei phin tip katto katne kiei kiei kiba na ka ktien ka jong U Blei kiban ïarap ïa phi ba phin sngewthuh kumno phin leit sha u snem ba thymmai, ba phin ym long sah kumjuh kumba long ha une u snem 2023 lane ha ki snem kiba la dep. Hynrei ba phin da rung sha u snem uba thymmai, ba phin lah ban rung ryngkat bad ka jingpynkhreh kaba ngan pyni na ka Baibl, kaban ïarap ïa phi ba phin lah ban jop ha u snem uba thymmai. Namar katba nang mih ki snem, ka pyrthei ka nang eh nang eh. Kane ka dei kaba ym dei ba nga ïathuh lypa, hynrei kane ka dei kaba Baibl ka kren. Bad ngi ïohi ruh ïa kata ha ka rta jong nga ruh, nga ïohi ïa kata ba mynta katba nang mih ki snem, ngin nang kham ïakynduh ïa kiei kiei kiba kham eh ha kane ka pyrthei. Ka pyrthei ka nang dum nang dum kumba ong u Isaïah. Bad dei na kata ka daw nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban ai ïa kane ka jingkren. Namar nga kwah ha kane ka por ba ngan buh ïa phi ha ka jaka kaba biang jong ka ktien ka jong U Blei, ba lada phi sngewthuh pat ïa ki nongrim, kan ïarap ïa phi ba phin rung sha u snem uba thymmai khlem ka jingsheptieng, khlem ka jinglong kaba artatien, kaba long negative. Ba phin rung beit da ka jingngeit sha u snem ba thymmai ryngkat bad ka jingsngewthuh ïa kane kaba ngan sa kren. Bad shuwa kaba ngan ai ïa ki katto katne tylli ki points kiba donkam, nga kwah ngan ong ïa kine ki ktien. Don shibun ki briew kiba rwai Happy New Year lane snem thymmai basuk. Phi lah phin khublei ïa ki briew kiba ha ïing ha sem, ki paralok parajor, ba phi ong u snem thymmai basuk bakmen, kam dei kaba bakla. Tang ba kata ka dei tang ka jingleh rukom. Kan ym poi satia kaba suk lada phim don ïa ki nongrim na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi da kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ngan ong biang shisien, aïu phin leh ha une u snem uba thymmai. Ngan at ïa kane ka ktien khnang ba phin ïohi ba U Blei uba don ei ei kaba thymmai ha ka jingim jong phi, un lah ban leh ei ei kaba thymmai ha une u snem uba thymmai. Nga duwai ba kane kaba nga kren kan kylla long ka nongrim ïa phi, kan long ka jingshai ruh ïa phi. Kaba nyngkong eh, ka point kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi, namar ngan ym ïoh por slem. Nga kren tang hapoh kane ka 40 minit duna. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ai stet ïa kane ka point kaba nyngkong, namar ngan kham shong ïa kane ka point kaba nyngkong. Nga buh da kane ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi, da sngap ba phi sngap ïa nga kane ka por, wat shu kyrkieh. Nga buh kumne da kane ka point: kiei kiei kiba thymmai kin jia ha ka jingim jong phi tang lada phi long la kloi ban pynthymmai shuwa ïa lade. Phi lah ban wish Happy New Year. Phi lah ban pynkhreh ïa ka New Year. Ka long kumjuh, ka lah ban kham long worse lada nga buh da ka ktien English. Namar lada phi rung da kajuh ka rukom im shakhmat bad phi khlem pynthymmai ïa la ka jong ka jingim, phin ym ïohi ba phin ïoh ban enjoy ïa kiei kiei kiba thymmai na U Blei. Na kata ka daw nga buh ïa kane ka point ba kiei kiei kiba thymmai kin jia ha ka jingim jong phi khlem artatien lada phi long la kloi ïa ka ban pynthymmai ïa lade. Lada phim pynthymmai, phin da phah duwai ruh kam myntoi. Lada phim pynthymmai, phin da tip lut wat ïa ki jingkular ruh kam myntoi. Lada phim pynthymmai, kam da myntoi eh uta u snem uba thymmai. Hynrei ka long tang ha kane ka condition kaba nga buh ma nga hangne, ka nongrim. Ma kata ka dei ba lada phi kloi ban pynthymmai ïa lade, phin ïohi U Blei u dei uba ap ban leh kiei kiei kiba thymmai. Un leh kiei kiei kiba khraw kiba thymmai ka jingim. Lada phi jied ban kohnguh ïa kane kaba nga pyni na ka Baibl. Ngam kren ma nga, ngan pyni phi na ka Baibl. Haba nga ong pynthymmai ïa lade, ngam shu kren kyllum kumto, nga kwah ngan da phiah ïa kane ka jingpynthymmai. Bad kata kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban phin pynthymmai, nga kren ha kane ka por ka dei ba phin pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ta ka dei kaba nyngkong tam. Namar lada phi treh ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat, phin ïohi kata ka dei ka sien jam kaba nyngkong kaba phi lah ban ïohi ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ba U Blei un leh kiei kiei kiba thymmai. Ka jingpynthymmai ka dei ka jingjied jong ngi. Ka jingpynthymmai ka dei ka jingrai jong ngi, ka dei ka jingshim rai jong ngi. Namar ha ka Baibl ka ong kumne. La phin pule ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 12. Ngan ym pule lut, ngan pule tang ka dkhot kaba 2, u ong kumne. Bad to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Ngan ym ïaid stet. Ka mut aïu kane ka ktien kaba u Apostol Paul u ong, bad to wat pynsyriem ïa lade ryngkat bad kane ka pyrthei. U ong kumne, ngan sa pynshai, u ong kumne, hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon U Blei, kaba bha, kaba pynsngewbha eh bad kaba janai. Kine kin jia ha ka jingim jong u briew uba kloi ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat. Haba ka Baibl ka ong ne, to wat pynsyriem noh ïa lade bad kane ka pyrthei, ka mut aïu, ka mut ai ka rukom pyrkhat jong phi kan ym long kynja pyrthei. Ai ka rukom sngewthuh jong phi kan ym long kumba long kane ka pyrthei. Lada phim treh ban pynthymmai ïa ka rukom pyrkhat, phin ym ïohi ïa kiei kiei kiba thymmai. Phi pule na ka Baibl, ka Gospel ka jong u Matthias, ka kren wat u Markus ruh ïa kane. U Lukas ruh u thoh ïa ka jingong jong u Jisu Khrist. U ong, ym ju lah ban suh serdep da ka jaiñ kaba thymmai ïa ka jaiñkup kaba rim. Namar lada sdep da ka jaiñkup kaba thymmai ïa ka jaiñkup kaba rim, kan pynlong ka jingkad kaba khraw. Bad u ong sa kawei ka ktien, ym ju lah ban buh ïa ka waiñ kaba thymmai ha ka lwa snieh kaba rim. Namar lada buh ïa ka waiñ kaba thymmai ha ka lwa snieh kaba rim, kan pdang, kan pei, kan jaw bad kan lehnohei. Nga sngewtynnat ba u Lukas lei lei u ong ïa kine ki ktien, u ong, ym don uno uno uba la mlien ïa kaba rim uba sngewtynnat ïa kaba thymmai. Kata ka dei ka jinglong, ka nature, ka jinglong tynrai jong u briew ba u ïaroh beit ïa kaba rim. Kaba eh bha ïa ki briew, khamtam lei lei lada phi kwah ban ïaid bad U Blei, phi hap ban nang ban pynthymmai ïa ka jingmut jong phi, ym dei kum kane ka pyrthei, hynrei ban pynthymmai ïa ka jingmut jong, jingpyrkhat jong phi katba kum ka ktien ka jong U Blei, katkum ka rukom pyrkhat ka jong U Blei. U Blei um lah ban thep ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim jong phi lane wat la ka jingshakri Blei ha ka jaka kaba phi shong sah ha ka rukom pyrkhat kaba rim. Don shibun ki briew kiba kwah ban ïoh ei ei kaba thymmai ha ka jingïaseng. Ngi kwah ban ïoh ei ei kaba thymmai ha ka ïing ka sem. Ngi kwah ban ïoh ei ei kaba thymmai ha ka jingim jong ngi shimet. Katba ngim treh pat ngi pyrkhat sah da kajuh ka jingpyrkhat kaba rim. Lada phi dei kiba duwai, phi duwai da ka jingmut kaba rim. Lada phi shakri Blei, phi shakri sah da katu ka rukom ba rim. Bad phi kwah pat ba U Blei u leh ei ei kaba thymmai, un ym leh kumta. Kane kaba u ong, to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingpynthymmai ka jingmut. Phi tip kane ka dei ha ka mon jong ngi, ha ka jinglah jong ngi. U Blei u don kiei kiei kiba thymmai ban ai ha nga bad ha phi. Hynrei u ïeh ha ngi, u ong pynkylla ïa ka jingmut jong phi, pynkylla dur, pynthymmai ïa ka jingmut. Haba u ong pynthymmai, to pynthymmai, u ong kumta. Haba u ong ha kata ka rukom, ka mut ba ngi dei ma ngi kiba dei ban pynthymmai. Kawei kaba ngan shu ai jingmut ïa phi khyndiat, lada phi mut ban ïaid bad U Blei ha une u snem ba thymmai, U Blei u don ka plan kaba khraw, mut ban leh kiei kiei kiba khraw kiba heh. Nga kwah phin ym khim jingmut. Pynthymmai ka jingmut jong phi. Wat ju khim. Wat pynrit palat ïa rukom pyrkhat. Ryngkat bad ka jingmut kaba rit, kaba khim, kaba khapnap, kaba, mo, kato kaba tang katto, bad phi duwai pat ba phin ïoh ïa kaei kaei kaba khraw na U Blei, phin ym ïohi U Blei un leh kata. Ngan da pynshisha ïa phi na ka Baibl. Ta ka daw ngan da kham shong hangne, namar nga kwah ba ngan kren kham bun ïa kane. Ngan pule na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18, ïa kane ka dkhot 18, 19, nga la lah lyndet ruh, namar ka dei kawei na ki nongrim kiba nga ïohi ba ka dei kaba donkam palat ïa ka jingim jong uwei pa uwei u briew. Khamtam lada phi dei kiba shakri Blei. Sngap, ngan pule ïa kane ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18 bad ka dkhot kaba 19. Kane ka dei kaba U Blei u kren ïa ka jaitbynriew Israel. Peit, u ong kumno U Blei, u ong hangne, lynnong kaba 43, ngan ong biang, ka dkhot kaba 18, u ong kumne: Wat kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa. Lymne ïa kiei kiei kiba rim. Nai pyrkhat. Ar tylli ki ktien u buh, u kren ïa ka ktien kynmaw, bad kaba ar u kren ïa ka ktien pyrkhat. Ka jingkynmaw ruh ka kren ïa ka rukom pyrkhat, ïa ka jabieng jong ngi. Ka jingpyrkhat ruh ka kren ïa kane ka jingmut jingpyrkhat. Lada phi dei kiba la aiti lade sha U Trai, phi la shakri ïa U Blei, phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, u la pynthymmai ïa ka dohnud jong phi. Phi la dei ki jingthaw kiba thymmai. Hynrei kynmaw ïa ka jingmut jong nga bad jong phi, U Blei u khlem pat siewspah. Ka dang don ha ka jingïaleh jong ka jinglong doh. Ki jingpyrkhat kiba har rukom ki wan ha ka jingmut. Bad don kiba don da ka, ngan pyndonkam da kane ka ktien English, nga kwah ngan ong ïa phi, don kiba rung sha u snem ba thymmai da ka mindset kaba rim. U Blei u kren ïa ka jaitbynriew Israel hangne, u ong, wat kynmaw ïa kaei kaei kaba rim, bad ïa kaei kaei kaba rim nai pyrkhat. Ka dei kaba eh ngan ong ïa phi, namar ngi shait kynmaw. Haba U Blei u ong wat kynmaw, wat pyrkhat, ka mut u kren ïa ka jingmut jong ngi ba ngi dei ban pynthymmai ïa ka. Phi tip, u ong balei ïa kane ka ktien? U ong ha ka dkhot kaba 18, wat kynmaw ïa kaba rim, wat pyrkhat ïa kaba la dep. Phi tip balei? U ong ha ka dkhot kaba 19, sngap ngan pule, u ong: Ha khmih ngan leh kaei kaei kaba thymmai. Ha khmih ngan leh, ong U Blei. Ym dei ma nga ba ong, ym dei u Isaiah, dei U Blei ba ong. U ong, nga ngan leh kaei kaei kaba thymmai. Bad haba U Blei u kwah ban leh ïa kaei kaei kaba thymmai, u ong kumne, u ong, phin ym tip ïa ka, ka mut kaba phim sngewthuh. U ong kumno, ngan pynlong lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ka ri kynja. Kaba mut kumno? U Blei haba u kren hangne ka mut, lada phi don ha ka jaka kaba phim tip shuh kumno ban leh, phi don ha ri khlaw ha kaba phim tip shaei ka direction, shano ka destination, ka jaka ba phin leit, phi la kulmar thlim, phi don ha ka jaka kaba marwei bad phi kulmar thlim, ym don lynti ïa phi. U Blei u ong ngan pynlong lynti nangta. Tang kawei, lada phi treh ban pynthymmai ka jingmut jong phi. Sngew eh ngan ong ïa phi kane ka ktien. Ha ka jingïashem jong nga bad kiba bun, shibun bah ngi ïeit ïa U Blei, shibun ngi kwah ban shakri ïa U Blei, bad shibun ngi kwah ban rung sha u snem bathymmai. Tang ba ka jingmut jong ngi ka long beit kumjuh. Ngi duwai ba U Blei un theh ïa U Mynsiem Bakhuid ba un trei da ka revival, katba ngim treh pat ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat. U Blei um lah ban ïatreilang bad ki briew kiba don ka jingmut kaba rim, bad un ym lah satia ban kyrkhu ïa ki da kaei kaei kaba thymmai. Namar hangne u ong, wat kynmaw, wat pyrkhat ïa kaba rim. Jop shuwa ïa kaba rim, khnang ba phin ïoh enjoy ïa kaei kaei kaba thymmai na U Blei. Te ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, aïu phin leh ha une u snem bathymmai, lane kaei kaba phi dei ban leh. Kaba nyngkong kaba nga ai jingmut ïa phi na kane ka Baibl ka dei, pynthymmai ïa ka rukom pyrkhat. Lada nga kren ïa kiba shakri Blei, weng noh ïa kato ka jingsngew niam, sngew balang, weng noh. U Blei u kwah ban trei da ka hima ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. To ngin ïohi ïa kane ruh, to ngin pynïar ïa ka jingmut jong ngi. Lada don hapdeng jong phi, phi rit mynsiem, phi khim mynsiem, phi sheptieng, phi ïaid tang da kato ka jingpyrkhat briew, weng noh ïa kato, pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ïohi kumba U Blei u pyrkhat. Sngap ngan pyni ïa phi kane. Lada phi pule ïa ka Baibl, lehse kane nga la ju kren bun sien bad mynta khyndiat ngan kren ïa ka. Namar ngan ai tang ar tylli ki points. Lada phi peit ha kane ka Baibl, haba U Blei u kren kumne ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 43, u kren ïa ka jaitbynriew Israel. Bad ka dei ka jinghikai ïa ngi mynta. Balei phi tip u kren ïa kane? Namar ka la ju jia ha ka jaitbynriew Israel kaba long serious, kaba da sngewma ruh. Ba kata ka dei ba U Blei u sei ïa uwei u briew ba kyrteng u Moses. Bad lyngba jong u, u ïalam noh ïa ki khun Israel na ka jingrong mraw ha ri Egypt 430 snem. Bad ki mih da ka lynti Blei, da ka kam ba jong U Blei, u kat ïa ka duriaw basaw, u pynmih um na u mawsiang, u pynkylla thiang ïa ka Mara, u ai manna na bneng, u leh lut kiei kiei baroh. Hynrei shuwa ba kin rung sha ka Kanaan kaba thymmai, shuwa ba kin rung sha ka Kanaan kaba thymmai, u ong ïa u Moses, pynshong shuwa hangne ha ka ri khlaw. Jied 12 ngut ki rangbah kiban leit ban syntiat ïa katai ka ri Kanaan. Bad ynda haba ki leit, ki jah hangto hapoh ka ri Kanaan, ki ïohi ka ri Kanaan ka dei shisha kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Hynrei ki dang ïohi, sngap bha, ïa ki giant kiba don hangto, ïa ki briew kiba kham heh ban ïa ki. Bad ynda ki wan phai, ki paidbah ki ap, ban ïohsngew ka long kumno ka Kanaan. Ki wan phai, ki ïathuh ba ka Kanaan ka dei ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, ki la ïakmen ki paidbah. Hynrei 10 ngut na pdeng jong ki ki ong, ngim don bor ban ïaleh ïa une u paidbah bad ngim lah. Balei phi tip? Namar ki la ïohi ïa lade ha ka por ba ki long mraw. Ki la ïohi kumno ïa kiwei pat ki syiem ha katu ka por kiba don bor. Bad ka jingpyrkhat jong ki ka dei beit ki lynñiar ki ïam, da phi pule bha na ka kitab Jingkheiñ, ki lynñiar bad ki ïam. Bad ki ong, ki khñium ïa u Moses. Bad ki ong ïa kine ki ktien, balei phi wallam ïa ngi sha kane ka ri khlaw ba ngin ïap? Ngi kynmaw ïa ka Egypt bad ngi kham kwah ïa ki khiew doh, ïa ki piat, ïa ki rynsun, ïa ki jyllang, ïa ki jingbam kiba don ha Egypt. Don tang ar ngut kiba don, ong ka Baibl, tang ngan da pule ïa phi nangne, khnang ba kan long ka jingshai ïa ka jingim jong phi. Da phin pule na ka kitab Nongbishar, sngap, na ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 14. U Blei u ong ïa kine ki ktien. Na ka lynnong kaba 14, na ka dkhot kaba 22 u ong, namar kita ki briew baroh kiba la ïohi ïa ka burom jong nga bad ki dak phylla jong nga, ïa kiba nga la leh ha ka ri Egypt bad ha kata ka ri khlaw, bad kiba la pynshoi ïa nga kine 10 sien, bad kim shym la shahshkor ruh ïa ka ktien jong nga. Da shisha kin ym ïoh ïa kata ka ri ïa kaba nga la smai ha ki kpa jong ki, kita baroh keiñ kiba la pynbitar ïa nga kin ym ïohi ïa ka. Mutdur u dei U Blei uba sei na Egypt. U dei U Blei uba plan ïa ki na bymjukut ban ïalam ïa ki sha Kanaan, sha ka ri kaba ki khlem trei khlem ktah kin shu enjoy ïa katu ka jingseisoh jong ka. Ka jingangnud jong ki ka dei ban poi Kanaan. Hynrei ynda poi hangne, U Blei u ong, ngan ym shah phi pynbitar ïa nga. Kawei na ki jingpynbitar ka jong ki khun Israel ïa U Blei ka dei ba man la ka por ynda ki ïakynduh jingeh, ki kynmaw beit ïa ka Egypt. Pyrkhat beit ïa ka Egypt, kren beit ïa ka Egypt. Kat haduh ba ki ym jied da uwei pat u nongïalam bad ki leit phai biang sha Egypt. Phi, kata ka dei ka jingmut kaba don ha ki khun Israel. Bad U Blei u khlem shah ïa ki ba kin rung sha ka Kanaan kaba thymmai ryngkat bad ka jingmut kaba rim. Na kata ka daw nga sa ong ïa kane ka point. Kaei kaban jia kaba thymmai ha u snem 2024? Ka shong eh lada phi nud ban pynthymmai ïa ka rukom pyrkhat jong phi. Phi tip ha kane kajuh ka lynnong kaba 14, ynda U Blei u ong ba kin ym ïoh leit sha Kanaan, u ong kumno phi tip? U ong tang kawei ka ktien, u ong, hynrei u shakri jong nga u Kaleb, naba u don ka jingmut kaba pher, bad ba u la bud ïa nga biang biang, ïa u keiñ ngan ïalam sha kata ka ri sha kaba nga la leit, bad u symbai jong u un ïoh ïa ka. Tang ar ngut kiba don ka jingmut kaba pher. Tang u Kaleb bad u Joshua. Ki bym don kato ka jingmut Egypt. Ki bym don kato ka jingmut kaba khim, kaba kynmaw sah ïa kaba la dep. U Blei u ïohi ïa ka jingmut jingpyrkhat. Bad u ong u Kaleb u don ka jingmut kaba pher. Ha kiwei ki ktien, ka rukom pyrkhat kaba pher. Nga shait ïohsngew ïa ki nongkren kiba khraw pyrthei ki ong ba ka shim por ïa ki khun Israel tang shi sngi ban mih na Egypt ban poi sha ri khlaw, ri shyiap. Hynrei ka shim por haduh 40 snem ban weng ïa ka Egypt na ka jingmut jong ki khun Israel. Kajuh ka don jingïadei bad ngi ruh mynta. Phi tip ka jingpynthymmai ka jingmut ka don shibun. Lehse phi don kano kano kaba phi ïathut ïawit bad no bad no. Phi don ka jingïabuh nud, ka jingïabuh ïing tyrkhong. Ka don ka jingïadei kaba bakla bad no re bad no, bad phi buh nud sa ïa kata. Bad phi khlem lah ban map, bad phi wish Happy New Year ïa ki briew. Nai leh New Year lada phi don ka dohnud kaba map. Nai ïaid bad kato ka rukom long kaba rim. Namar ka Baibl ka kren shai ba wat 2 million ki khun Israel kiba mih na Egypt, kham bun na pdeng jong ki, ki khlem poi, ki ïap ha ri khlaw. Ki ïap ryngkat bad ka jingmut kaba rim. Don tang ar ngut ki nongïalam kiba ïoh rung ryngkat bad kito kiba 20 snem shapoh, kiba dang kha thymmai hapoh ka ri khlaw, ki ïoh ban leit hapoh ka leadership ka jong u Joshua. Na kata ka daw nga kren ïa kane da ka jingtip, da ka jingsngewthuh, da ka jingkitkhlieh. Nga kwah ba ngan ai kane ka jingkren kaba nga shim kabu ha ine i por iba khyndiat ba ngan ong ïa phi. Ba lada ka dei ïa phi ba phin ïoh ei ei kaba thymmai na U Blei, phi dei ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Pynbeit biang. Weng ïa kano kano kaba wit, kaba thut, kato ka rukom pyrkhat kaba rim. Weng. Namar lada phi pynïar ïa ka jingmut, U Blei u lah ban pynïar. Nga shah ïohi ïa U Blei ba u ong kumne, to ngan pule phi biang ïa kawei ka ktien kaba lehse kane ruh ka don jingïadei bad kane kaba nga kren. Phi tip u ong kumno ha kane ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 54. U ong kumne ha ka dkhot kaba 2 u ong. Kaba 3, to ngan pule. U ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule mo, na ka dkhot kaba 2. Pynkylluid ïa ka jaka ka ïing jaiñ jong pha, bad to pynïar noh ïa ki jaiñ ka jaka shong jong pha, wat bynnud, kham pynjrong ïa ki tyllai jong pha, kham pynskhem ruh ïa ki snar jong pha. Naba phan roi sha kamon bad sha kadiang. Te u symbai jong pha un ïoh ïa ki jaitbynriew ban pynlong kiba don briew ïa ki shnong kiba kynjah. Kane ruh ka dei ka jingkren kaba U Blei u kwah ban pynïar. Ban ym khim, ban ym bynnud. Namar U Blei u kwah ban pynïar, ban pynroi. Un ym lah ban pynroi ha ka jaka kaba don tang khyndiat ka jingkylluid. Lada ka kali kaba phi thied ka dei kaba ngiam tang hynriew ngut ka capacity, wat leit mut ba phin duwai, men ong Trai ngan kit 12 ngut. Ka long beaiñ. Lada phi kwah ban kit bun briew, thied da ka bus. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, phi lah ban thep briew tang katkum ka jingheh jong kato ka jaka kaba phi pynkylluid. Bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka ktah haduh katta katta ka jingïadei bad U Blei. Bad bun bah ngi shait kren ïa ka dohnud, hooid ka dei ban pynthymmai ïa ka dohnud. Tangba kynmaw, U Blei u ong ngan weng noh ïa ka dohnud maw ba ngan buh da ka dohnud doh. Ngan pynthymmai ïa ka dohnud jong ki. Lada phi la pdiang Jisu, phi la aiti. Lada phim pat pdiang, nga kwah ban pynthymmai lade da kaba phi aiti thymmai lade sha U Trai. Kylla kaba mut, ïehnoh ïa ka jinglong barim. Pdiang ïa Jisu. Un weng ïa ka dohnud kaba rim, un buh da ka dohnud kaba thymmai. Hynrei wat lada phi la shakri ïa U Blei, ka jingmut jong ngi ka dang long rim sah. Bad ngi sahkut hajuh shi hajuh da kajuh ka jingkhuslai, da kato ka jingpyrkhat kaba khia, bad ka duwai bad ka khuslai, bad ka pan na U Blei ban ïoh ïa kiei kiei kiba thymmai, bad ka bym treh pat ïa ka ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingim da ka jingmut jingpyrkhat. Na kata ka daw, nga kwah mynta ka sngi ba ngan ai kane ka point. Ba lada phi kwah ban ïohi ba U Blei un pynrung ïa phi sha une u snem ba thymmai, u la buh lypa ïa kiei kiei kiba thymmai ba U Blei un leh. La ka long ha ka jingkoit jingkhiah. Kynmaw, U Blei um don ka jingpynkhiah kaba rim. Phi tip em, na ka liang jong U Blei u don kaba thymmai. Ka jingpynsleh kaba thymmai. Ka jingkmen kaba thymmai. Sngap, ngan ong ïa phi kane ka ktien kaba nga shait sngewtynnat. Lada phin pule nangne na ka jingrwai sngewsynei ka jong u Jeremiah, u rwai ïa kane ka jingrwai. Sngap ngan pule ïa phi na ka Baibl. Phi, kane ka dei ka ktien kaba nga shait sngewtynnat. Peit ngan pule ïa phi nangne na ka Jingrwai Sngewsynei ka lynnong ba 3 ka dkhot ba 22 u ong: Ka long na ka jingisynei U Trai ba ym shym la bam duh ïa ngi, naba ka jingsngewsynei jong u kim duh. U ong kumno, dkhot kaba bud u ong. U ong, ki long kiba thymmai man ka step, kaba khraw ka jingïaineh jame. Phi tip, wat ka jingisynei jong U Blei ka thymmai man la ka step. U Blei um kwah ïa phi phin shaniah ha kaei kaei kaba rim. Sngew eh katta katta ïa ki briew ki bym treh ban pynthymmai ïa ka jingmut jong ki. To ngin ïa pynïar ïa lade, to ngin kham pynïar. To ngin kham pynkylluid da kaba ngi pynthymmai ïa la ka jong ka jingmut jingpyrkhat. Phin ïohi U Blei u ong ngan leh kaei kaei kaba thymmai. Ngan pynlong lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ka ri kynjah. Ka point kaba ar kaba nga kwah ba phin pynthymmai mynta ka sngi ka dei. Sngap ngan pule ïa phi na ka Baibl. Ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 24. U Jisu u la dep ïathuh lypa ïa kaei kaban sa jia ha kine ki sngi kiba khatduh. Tang ba ka don kawei ka ktien kaba nga kwah ba phin sdang ban pyrkhat mynta ka sngi. Ba kata ka dei na ka lynnong kaba 24 jong u Mathaios ka dkhot kaba 12. U ong, namar ba ka pop kan man bun, ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. U Jisu u la dep ïathuh lypa ba ha kine ki sngi kiba khatduh ka pop kan nang man bun. Bad ka pop kan trei haduh katta ba ka jingïeit ïa U Blei kan nang pjah, nang pjah na ki briew. Bad phi ïohi mynta ïa ki briew. Ym donkam ba ngan kren nangne. Phi ïohi ïa ki briew. Ngi don por shibun ïa ki kam la jong, ngim don por ïa U Blei. Ngi don por shibun ban leit buh skul ïa ki khun, ngim don por ban ïa jingïaseng ïa ki khun. Ngi don por ban pynlut pisa ban buh tuition kaba rem, hynrei ngi ai jingainguh ïa ki khun katno, 10 tyngka, 5 tyngka, 2 tyngka. Ngi don por ïa ka ban leit doktor, ban leit hospital, hynrei ngim don por ban leit sha ki jinghikai, sha ki Bible study kiba donkam. Ngi ud ïa ka khriat, ngi ud ïa ka shit, ka daw ka dei baroh. Kaei ka daw? Ka dei ba ka pop ka la nang man bun, bad ka jingïeit jong kiba ngeit ïa U Blei ka la nang khriat, nang khriat. Bad ynda haba ka jingïeit ka hiar, ka mih lut kaei kaei kaba long pyrshah ïa U Blei na ka jingim. Bad U Jisu u la dep ai lypa ïa kane ka jingïathuh. U ong ka pop kan man bun, bad ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. Te ka daw nga buh ïa kane ka point. Ba lada phi kwah ban ïohi ha u snem 2024, phin ïohi ba U Blei un sdang ban leh kaei kaei kaba thymmai. Balei phim ong, Trai, mynta ka sngi ngan pynthymmai ïa ka jingïeit jong nga ïa me? Ka donkam ban pynthymmai ka jingïeit. Nga kynmaw ba U Blei u kren ha ka kitab Jingpynpaw ïa kato ka balang kaba nyngkong, kata ka dei ka balang ha Ephesus. U ïohi ïa kane ka balang ba ka biang. U da kren bha ïa kane ka balang. U da ong kumne ïa kane ka balang, ngan da pule ïa kane ka por, u ong, ha uta u angel, lynnong ba 2 kitab Jingpynpaw, u ong, ha uta u angel jong ka balang ha Ephesus u thoh. Ngan ym da pule lut, u ong, dkhot ba 2, nga ithuh ïa ka jingleh jong pha, ïa ka jingleh minot jong pha, ïa ka jingïaishah, ba pham lah shuh ban shah ïa kaba sniew, bad pha la tynjuh ïit ïa kita kiba ong ba ki long ki apostol, bad kim long, pha la shem ba ki long kaba lamler. Pha don ka jingïaishah, pha la shah na ka bynta ka kyrteng jong nga, bad pham shym la sngewthait ïan. Hynrei ka don kane kaba pyrshah ïa pha, ba pha la ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha kaba mynnyngkong. Bad u ong ïa kine ki ktien, khie leit leh biang ïa ki jingleh kiba nyngkong. Ka mut pynthymmai biang ïa ka jingïeit jong phi ïa U Blei. Ka jingïeit ka dei ka nongrim jong ka jingshakri Blei. Ym don da kawei pat. U Paul u la dep ong lypa ha ka shithi kaba 2 Timothi, na ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba nyngkong, u ong, ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Namar ba ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit spah. U ktah ïa ka jingïeit. Bad phi ïohi U Jisu u ong ka pop ka nang man bun, ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. Namar balei? Ki ïeit ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei. Ym don por ïa U Blei, ym don por jingïaseng, ym don por, ym don por duwai, ym don por pule Baibl, ym don por Blei. Ngi wad Blei tang ha ka por ba ngi ïakynduh jingeh. Bad lada phi mut ban rung da kajuh ka rukom ïeit ïa U Blei ha u snem bathymmai, da kajuh hi ka rukom, phin ym da ïohi eh ba kan don ka jingkmen ha une u snem bathymmai. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi ka dei, namar ba ngam ïoh shibun ka por, nga kwah ngan kren tang kane ka por. Pynthymmai ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nga lap na ka Baibl, nga shait ong, nga shait kren. Trai, nga kwah ba ka jingïeit jong nga ïa me kan im, kan khlaiñ, kan don, kan long fresh, ngan don beit katu ka jingïeit kaba meh ding ïa me. Nga pyrkhat, nga ong, Trai, lah, namar teng teng kam don kum kata. Hynrei nga ïohi ba u Paul u thoh na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5, u ong, naba ïa ka jingïeit jong U Blei la theh ïar noh buk buk ha ka dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te ka daw lada ka dei ba phin pynthymmai ïa ka jingïeit, phi donkam ban ïoh ïa ka jingïeit kaba wan na U Mynsiem jong U Blei. Un pynthymmai ïa katu ka jingïeit jong phi ïa U Blei. Un pynthymmai ïa ka jingïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Un pynthymmai ïa ka jingïeit ïa kaba phin shakri ïa U Blei bad ba phin buh ïa U Blei nyngkong. Ka jingïeit ka dei ma ka kaban pynleh ïa phi ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta U Blei. Check ha kane ka por. Lada phi mut ban rung sa tang khyndiat por sha u snem bathymmai, peit bha ba ïoh ka jingmut ka dei kaba rim bad ka jingïeit jong phi ïa U Blei ka dei kaba nang hiar nang hiar bad ka shu sah khyrdong, ka la bthuh, ka la rim. Nga kwah mynta ka sngi nai leh kumta. Ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba kwah ban wan ha ka jingim jong ngi, ban revive, ban renew, ban pynïoh pat, ban restore, ban pynthymmai, ban theh biang ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ka dohnud jong ngi. Tang kine artylli ki point nga kren. Wat la nga dang don shibun kiba nga pynkhreh. Lada phi mut ban leit sha une u snem, kaei ba phi dei ban leh ka dei, lada phim pynthymmai ïa lade, phin ym ïohi ïa kiei kiei kiba thymmai. Tang kata ka dei kaba nga kren. Bad ka jingpynthymmai kaba nga ai ha kane ka jingkren ka dei, pynthymmai ïa ka rukom pyrkhat bad pynthymmai ïa ka jingïeit jong phi ïa U Blei. Phin ïohi U Blei un leh kaei kaei kaba thymmai. Ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Nga ngeit phi ïohsngew ïa kane ka jingkren bad ai ba U Mynsiem jong U Blei un ktah ïa phi ba phin long ready ha kane ka por ba phin pynkhreh. Weng ïa katu ka jingmut jingpyrkhat, weng ïa ka jingbuhnud, pyrkhat thymmai, pynïar. Ong Trai, ktah ïa ka dohnud jong nga ba ngan ïeit ïa me. Ai U Mynsiem jong me un pynthymmai ïa nga. Ngan duwai ha kane ka por. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga duwai na bynta kine ki briew kiba sngap. Ai kein Trai ngan ïohi ba haba ki ap ban ïakynduh bad une u snem uba thymmai, Trai A Blei, ba kin ym ïakynduh da ka jingmut kaba rim lane da ka jinglong jingim kaba rim. Ba kin ym ïakynduh da ka jingïeit kaba la sah khyrdong, kaba la bthuh, kaba la rim. Hynrei Trai, nga duwai ba men theh ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por ban ai ïa kata ka jingktah kaba thymmai, ba kin ïoh mad biang ïa kata ka jingïeit kaba thymmai, A Blei. Ba kin ym ïabeh palat ïa kiei kiei. Namar ki sngi kiba ngi im ki dei kiba ngi dei ban rah shkor. Namar ka jingwan ka jong me ka la jan. Trai, nga duwai ba kane ka jingkren jong nga kan ktah bad kane ka jingduwai kan pynthymmai ïa ki. Bad nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga don ruh ban ong ïa phi kane ka ktien halor jong kane kaba nga la kren. Nga kwah ngan kyrkhu ïa phi da kane ka ktien. Ai phin rung sha u snem bathymmai ryngkat bad ka jingim kaba thymmai. Khublei shibun.